Narumpayu Neoskum, ka channel ng Daki Padba, ka Briu Nyotar. Armut ki briu kila syakem halor ka jing kena ban thombo jak ben riu ya ka wei ka doktor kan thai na Nagaland ka batrai ha All India Institute of Medical Sciences AIIMS ha Gorakhpur Uttar Pradesh kadai ka doktor balangat ha kadai ka jingja kadai ka doktor kadai ka bapuli ha third year ka barang pentebit ha ka kam kha khun bar ka jing sumar kan thai lai thu ba kadang wan phai syaka jaka puli na ka wei ka jaka di jing di ha ka janmi jong ka apa artari jong rempang ha ka balakan no bau nong thombo ulabut yaka haduk palat si kilometer berulabat yaka bat keren he hajan ki kherdap jang ketika skul ba kala keno bakite ki senrang ila penjak buram yaka namal bayat herjat bendio kila but yaka bat kila keren klem akor berkata aru yaka nagi jaka bamde katkum ke jing ujor kani ke jing jia kala jia haka pot prabaji minmi hajan ke gate number 2 jang ke AIIMS Gorakhpur ka doktor kala penpau balaingut ki senrang kila but yaka haduk 1.9 kilometer. Dak ba keren ben ni keren ben ya kajak ben riu. Kalau kena syu ba uwei na kisenrang ula lau jubor ka sapti jong u ban penting ya ka ba uwei pat ula kata ya ka hakaru kam bam dei. Kalau ong bakala lenyar bat hela. Kala persang phet syaka wei ka jaka badan kinong apahra. Kita ki bala syak kena kidai ki bala tip keteng kum u Suraj Gupta baru Amrit Vishwakarma. Berangut kidai kinong senang jangka ilaka Dioria. Kipulit kidai thu berangut na kilaingut kibla syak kena bakila syak kem kat ba ka jing tokit kadangnya chakmat ban kem saya we. Kaseng jang ki doktor basa akate ka jaka ka Enfort kala pendem jur ya kate ka jingja da ka baong ba kate ka jingja ka penpawi ka jing kendit ka bajur ka jing syak leben ba ka jing syak pen mensa. Ka ba ka doktor basa akate ka jaka kalamat. Kaseng kala kena baki nong thombor kila keren benjek ben riu da kabat temu ya katan rajong ka na syate lami ni haka jing penbana bela penmi ya ki social media kate ka doktor kala batai ya kate ka jing jakum ka jing snosi ka bakra bat kala ong ba kala syak thombor haka te ka jaka sumar kala ya thu bahdin benengkong kala phet krat kala yo ibyang ya ki juk ki briu hajan ka kherdap number 2 jong ka AIIMS hospital haka bala kena bakila le byang ya ka juk ka kam bat berngem ya ka dak ba ai dak jing ujor syaki pulit kila register ka mukadama apa ki kendan bayadai bat ka bhatian ni sanita kentup iki kendan ki bayadai bat ka jing syak thombor ni ka jing pendan kam ya ka borunar ban pen bitar ya ka jing long rit pat ki kam jaklia bat ka jing thombor dak ba thmu ban penthut ya ka jing sup jing shngai ka jing tokit ka bakham bania karang ya chakamat